Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty Rideverse. Arngut ki kyrtong ka Voice of the People Party ki ban aireng ha ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council ka ban long ha ka 21 tarik Rymphang 2025, kata u Bah Shemborlang Rynjah, Langkyrdem Laitkroh bad u Bah Manbha Thabah na Nongshken Constituency ki la pyndep ïa ka jingthep kyrteng ha ophis treikam ka Pynursla Civil Subdivision ha ka 29 tarik Kyllalyngkot 2025. U Bah Shemborlang Rynjah haba kren sha ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ka jingïakhun ïa kane ka election ka long ban ïatynrong ïa ka khia ka shon jong ka jaitbynriew. U la ong ba kum u samla uba pyrshang ban tynrong ïa ka khia ka shon ka jaitbynriew katkum ka bor bad ka jinglah ha kine ki snem kiba la leit kumta da kajuh ka thong tyrwa sha u paidbah ka Langkyrdem Laitkroh ban bynshet ïa ka lyngkor ha u. Kumba long mynta ïa kane ka MDC constituency la mihkhmat da ka Congress Mary Kharpuri ka National People's Party kaba la jop lai sien kum ka MDC kaba dang pynkhreh ruh ban jop biang mynta. Na ka liang jong nga naduh ba nga sdang ban shim ïa ka rai ba ngan pynkhreh ïa kane ka election MDC, ngam shym la shongthait ba ban ïaid sha ki shnong bapher bapher ban ïakynduh ïa ki para shnong para thaw na ka bynta ban ïakyrshan ïa kane ka kam na ka bynta ka election MDC ka jong ngi. Te ym tang ba ngi na ka liang jong ngi ngi pynkhreh ban ïakynduh, ngi ïaleit ïa ki campaign ïa kaba ym tang na ka bynta ka jingjop ka jong ngi ha kane ka Langkyrdem constituency, hynrei ngi kyrmen ruh ba ha kiwei ki constituency ruh ngi ïoh ïa ki jingjop na ka bynta ba ngi ïoh synshar hapoh District Council. Ha kaba dei pat bad kita ki kyrtong kaba ïaleh lang, na ka liang jong nga ngam shym pynleh jingmut kaei kaba ki pynkhreh. Namar ba nga concentrate ba nga pynleh jingmut kmang na ka bynta kaei ka lynti kaba nga ngan leit na ka bynta u paidbah. Phi, ha kaba dei bad ka election, na ka liang ka jong nga hi, nga sngew ba nga la don lypa bad ka party. Ym tang ka sien kaba nyngkong kaba nga la mih shakhmat ha kane ka kam kum uwei na pdeng uba don bynta ha ka saiñ pyrthei. Nga la don bynta ha ki snem kiba la leit mynshuwa ruh ha kaban ïarap ban ïa-canvass, ïa-campaign ïa kiwei de ki kyrtong. Bad nga sngewkmen ruh ba lyngba ka jingrangbah, President Rangbah Duh jong ngi Bah Ardent bad kiwei de ki riewshemphang ki la ibit ban ïadon lang, ban khot ïa nga ban wer ban ïadon bynta lang ha ban ïaseng ïa ka party Prah. Te kawei na pdeng ka jingkhring ka jong nga ka long ba balei nga mih shakhmat na ka bynta kane ka election MDC mynta. Nga sngewdei ba ban ai lang ka jingkyrshan, ka jingïatreilang, ban ïehnoh synñiang lang ka la i bor kaba nga nga don na ka bynta kaba ka party ka angnud kumba la seng ïa ka na ka bynta ka jingangnud ban trei beit, trei hok, trei khuid sha ka imlang ka sahlang. Dei kata ruh kaba pynlong ïa nga ban ïasnoh kti lang bad une u President Rangbah Duh bad i General Secretary jong ngi ba long MP bad kiwei de ki riewrangbah jong ka party kiba don ruh na pdeng jong ki, ki dei ki nonghikai jong nga. Nga sngewkmen ba kum ki nonghikai ki hikai nga sha hapoh skul, hapoh klas. Mynta nga ïoh ban don lang bad ki, bad ki ruh ki long ki nonghikai mynta ïa nga na ka bynta kumno ba ngin nang lah ban ïatrei shitom na ka bynta ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Phi, ha kaba dei bad ki mat jong ka party, nga ngam shym mih kum u riewshimet. Nga mih na ka kyrteng jong ka party. Te kum u briew jong ka party hi, ka party shen ha kine ki khyndiat sngi kan sa pyllait paidbah ïa ki mang treikam ka jong ka, ne kita ki manifesto. Kumba ka party kan sa pyllait paidbah shen. Namar ba ngim mih marwei, ngi la ïohi ba ka jingleh marwei kam nym lah ban tei, ban pynkhyllem pat ïa kane kaei kaba la khyllem. Hynrei ngi mih kum kawei ka sur jong ka party, kum ka ïing. Bad da kane ka sur jong ka ïing, ka sur jong ka party, ïa kata ka thong ka jong ka kaba ngin sa sei paidbah ha kine ki khyndiat sngi, ïa kata na ka liang jong nga ngan trei, bad ngan ïai trei ruh na ka bynta kumno ban wanrah ïa kine ki thong jong ka party kaba ka buh na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Na ka liang Bah Manbhalang Thabah, kyrtong ka party na Nongshken constituency, u la ïathuh ba ka rai ka party ban bynshet ïa ka tiket ha u ka la dei ka lyngkor kaba kum u samla rangbah u sngewburom. U la pynpaw ba ka jingïakhun jong u ha kane ka election hi ka dei beit ban tyrwa sha u paidbah ïa ka thong bad ka nongrim kiba ka party ka don na ka bynta ka ri Khasi bad ka jylla hi baroh kawei. Kumba long mynta ïa ka Langkyrdem Laitkroh MDC la mihkhmat da u Bah Ryngkatlang Lyndem na ka United Democratic Party, uba dang pynkhreh ban ïa aireng biang mynta. Ka jingpynkhreh jong nga ha kane ka ban leh ïa kane MDC kam dei eh ba nga pynkhreh shimet, dei lyngba ka jingpynkhreh lang da ka party hi. Ngi mih lang kawei ka sur hi, kumba ngi la ju ong ba kane ka party dei ka party kaba halor, bad ngi ngi ïaid beit lyngba ka jong ka party. Ka jingmih jong nga te lada dei ma kane ka MLA ne ka MDC ruh kam pher. Namar ka party hi ba ka mih ban pynkhuid bad pynbha ïa ka imlang sahlang. Bad kumjuh ruh kumba ngi la ïa mih shakhmat ban ong ban rat nyngkong ïa ka bamsap. Lada phi peit ha ka MLA don ka bamsap, lada phi peit ha ka MDC don ka bamsap, kata kein. Lada jur ka bamsap, hano hano ka department ruh ka hiar. Ta hi. Ha ka jingpeit jong nga ngam peit re ba ïaleh pyrshah bad kumno. Nga peit ïa kaei kaba u paidbah u thrang hi ban ïoh ka jingkylla. Namar lada ngi peit ban ïaleh pyrshah jong bad no bad no ka i beit kane ka election ka shu wan ka shu leit. Dei ka jingmih kane ka party kam shym ba mih tang ha por election. Dei ka mih beit man ka sngi ban sngap ïa ka jingeh jong u paidbah. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.